Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ha ka jingjur slap ha kine ki taïew ba la dep, ka thaiñ Pynthor Umkhrah ka la pynthut ïa ka leit ka wan ki paidbah, wat ïa ki ïing ki sem ki la shah tap, kumjuh ki kali ki shah rong. Katei ka jingshlei um ka dei namar ba la rit ki surok, ym don nala um kaba biang, la poi ka por slap ka um ka kiew sha surok bad tap ki lynti ki syngkien. Kaba pynsohsat bha ka por dap um bad shlei um ka dei bym biang ka surok nala, khamtam ka jingsahkut ki contractor ban pynstet ïa ka kam shna surok bad jingkieng. Ha kaba ïadei ka jingshlei um ha Pynthor Umkhrah, khamtam ha Pynthor Bah, ka surok ban leit sha Nongmynsong, ka lynti Langkyrding, ka la pyndkoh ïa ka ïaid ka ïeng jong u paidbah. Ha Pynthor Umkhrah ka don artylli ki jingkieng ban shna pynheh, kawei ka dei ban shna thymmai ïa ki muri thliew ïaid um, namar por slap ka ju dap beit. Ka dei ka surok ba ïaid syndah ka wah Duid kaba don ha Pynthor Bah. Katei ka muri thliew um kaba shna kyntiew kham shajrong, kaba la shna bad peit da ka PWD ha ka jingai jingmut jong u MLA ka Pynthor Umkhrah, u Bah A L Hek, ban shna jingkieng ban ïaid ka um lajong, khnang ban per ka um. Kawei pat ka jingkieng ha Langkyrding Nongmynsong, syndah ka skul BDW International School, kaba la shna pynheh ïa kaba ka kam ka la jan dep namar ba biang ki contractor ban shna. Katba ka jingkieng ha Pynthor Bah ka la sahteng ha kaba u contractor uba pyntrei u khlem pyndep shuh, kumta ka la wanrah jingeh ïa ki paidbah ba ïaid lynti, khamtam ki khynnah skul. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah A L Hek, MLA ka Pynthor Umkhrah constituency, u ïathuh ka jingsahkut ka jingkieng ha Pynthor Bah ka dei na u contractor ba um lah ban pyndep. Kumta na ka liang jong u kum u MLA u la bthah ïa ka tnat PWD ban pyndep noh ïa katei ka kam bad dei ban ai pyntrei noh da kiwei pat ki contractor, ong u Bah Hek. Nu, Bah Hek, phi lah ban ïathuh khyndiat ïa kito ki artylli ki jingkieng ba shna te Pynthor te ban dei kito ki khot ki muri hapoh BW ba tu jan ban. Phi lah ban ïathuh balei ka kam ka sangeh mynta? Ïa kato ka kam ngi la ai ïa ki contractor ban trei. Te don ki contractor kiba step ban treikam, bad kum tu ka jingkieng kaba don hangto ha khmat jong ka BDW School, International School. Ngi don contractor ba bit, ba biang pyndep ïa ka kam shuwa ïa ka por. Kaba ar mynta kam kato harum kato ka culvert. Te kaba shna ngi ïa ba ka la sahteng bad nga la ong ïa u engineer jong ka Central PWD ba dei ban pyndep noh ïa kato ka jingtrei. Te ka daw ka long eh na ka daw ba ki la ai ki contractor, kim lah ban pyndep, kim lah ban trei, bad kim lah ban pyndep ha ka por ba biang. Te man kine ki sngi nga la khot ka meeting bad nga la ong ba lada kim lah shuh ban trei, ai noh sha uno uno u contractor uba lah, ba don ka bor ba lah ban pyndep ïa ka jingtrei. Kata ka mut ïa uto u contractor ba rim ba pyntrei phi la pynsangeh noh. Nga te nga la ong ba lada ym lah ban pyntrei, ai noh shuwa. Te ynda kata ka kam ka la sdang, la khmih lynti katno bnai ba dei ban pyndep noh? Phi, nga la ong lada ngin ai beit ïa u contractor ba don ka bor, ba don ka ki tiar ki tar kiba biang ba u lah ban pyndep ha ka por kaba dep, namar ba ki paidbah ki la bun bha ka jingeh, namar ba ïa kato ka skim la ïa sanction naduh mynshem snem. Ba ki la pyntrei ruh ïa kato ka kam naduh mynshem snem. Te ka daw ka jingtrei ka long ba kim lah ban trei, ban pynïaid ïa ka kam shakhmat. Te tang te ka daw mynta ki paidbah ki ïakynduh ïa ka jingeh kum ka jingshlei um. Hynrei na ka liang ka jong ngi haba ngi ïohi ka la jingjia shuwa ban shna ïa kato ka jingkieng, shuwa ban shna ïa kato ka culvert, shuwa ban pynheh ïa kato ka surok, ngi la ïohi ba la don lypa ka jingeh ïa kito ki paidbah kiba shong shato, te ki shnong na ka Lum Shyiap bad kumjuh na ka Nongmynsong ki la ai ka jingmut ban pynheh shuh shuh noh ïa kato ka jingkieng. Te hapdeng ka jingai jingmut jong ki paidbah jong ka shnong, ngi la shim khia ïa kata ka kam bad ngi la wanrah ïa ka sanction ba la pyntrei kata ka kam. Te mynta nga ong ba lada une u contractor ba trei um lah shuh ban pyndep, nga la ong ïa u engineer, ai noh sha kiwei ki contractor kiba lah ban pyndep ïa ka kam. Ka dei ka development, ka dei ka continuous process. La dep kane kawei ka kam, lashai la mih sa kawei ka kam, lashai la dep kawei ka kam, la mih sa kawei ka kam, ka kam hap ïatrei beit na ka por sha ka por. Te ngi ïatrei hi na kawei ka por sha kawei ka por, ba dang ban pynbiang lut ha kajuh ka por.